Khasi Student Union Maukarwat Circle Mendagasngi kakhandreu tere gunailar arjapsan klalek ban kendang yagi nong tere barjela ki bon tere haka school JNV kapadan Hamaulang Southwest Khasil District Maukarwat hakani ka jinglit kendang ka senggalalap iki babon ngun ki nong tere barjela ki badai na ka jela Assam ki bamdan ki kot kisla bat ki badang shuwanrung syakani ka jela jongi ka seng hadien bakla bishar panya ki kot kisla bat namar ka jing bambyang kila beno yaki Lagu kapor nak lian jui ke siu makoroskel kumban nak kapor ngi kentui kontraktor lane ki company ki ba tre apo gane ka district jungi wan tre apo gane district jungi bakimdai pan wanelam ki nong tre barjala ka khamtam ki bombiang ki kot kisla mar nak lian jungi kaseng ni skam konong rem ni yang rangba ba nodo ba ki nong elam jungi ki bamsua kila ki la yala ban yada ya ka dong ka tanjungi dak bangin namsha ki bru ki banabar panwan tre po ka dong ka tanjungi kram da beng kotsla ka khamtam ki jingtrai ki ba naklian ju ki lokal jungi ni ki bru jungi sane ki dangla naklian ju seng nimla ban pedeng kum kita haden ba naklian ju ka sarkar Assam ka kendang na phang ki mender na ka jela Assam berkumpang itip ba ka jela jungi ka woi ka jela ka ba matam haba hakaba kini ki mender ki le bandrung haga na ka jela jungi tena kalian jungi ki siu haden bang yu jung tip ba dan ketok ne ki mender ki bawan ha ka dong ka tanjungi ha ka step lawan ban jurep ha ka school jenui de ngilalap sha ya kita ki nok trai berjala ki balawan hang ne haden bang ila check kod kisla kimdon e urm ngin sgolongo akum kaseng ha ka ber kat berkane bar ngimtip ha ka no kom baga labor department ka isu labor ya kibru ki bompardap ki bomparkot ya karta ki bakar prasnam tena kalian juga keseng ni kwa ba ni kentui ke labor department achwa bakan isu ke labor ki ban besar bnya ikut kisla nang ta kiwai pade ka jam sah marka bas ngosi ero kalong ba naglang jungi lap ro ha ka stok bomta bakidan ki nong tre hang ne ki bara nandai ki ba hapo ya ka prasnam